Khynnah barit kynmaw ban ïeit ïa ki kmie ki kpa bad kynmaw barabor ha ki jingduwai. Pynsngew u Reverend Archbishop Victor Lyngdoh ka jylla niambah Shillong ha ka jingleit jngoh ïa ka Nongthymmai Parish. Mynha ka 28 tarik bnai Rymphang 2021. U Archbishop Victor Lyngdoh kum u nongsharai bad nonghikai ïa ki khynnah ha kaban ai mynsiem ïa ki khynnah rit ba ki long ka lawei jong ka balang. Ha ka jingai jinghikai ïa ki khynnah u la pynsngew ba ki long ki maw kordor jong ka lashai ïa kaba dei ban pynsiap ïa ka jinghikai ba kordor. Ki khynnah rit ki dei kiba dang shah shibun kiei kiei baroh ban ïoh ka jingsneng. Kumta u la khot ïa ki ban ainguh ïa U Blei man la ka khyllipmat namar ka jingpynshoi ki wan ban phrung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Shuh shuh la pynsngew ba ki dei ban wad ïa ka jingstad Blei khamtam ba mynta ka la dei ka por long skur ban ïai minot ïa ka jingpule ban poi sha ka jingjop. Te khynnah ïa ka mynta kumba u Phadar u ai ma sha ki barabor ban sneng ban khraw ba long khynnah ban tip rit jong U Blei. Te namar kata u ong ïa ki ban ïeit ïa U Blei, ki baroh ka ïeit ïa U Blei, nangta ban ïeit pat ïa u mei u pa. Te ban ïeit shuwa ïa u mei u pa, rakti ba ïeit ïa u mei u pa. Ngi sngewtynnat ba ïeit ïa u mei u pa, ïeit ïa u mei u pa, sneng, sngap ïa ka jinghikai jong u mei u pa man la ka sngi, ban long ba tip briew tip Blei. Ka dang ïeit, ïa ban ïoh jinghikai, ban ïeit ïa u mei u pa. Nangta ban ïeit ïa u nongpat, hynmen para. Ban ïeit para marjan, paralok, hap ïeit paralok, khlem ïohnud, khlem ïashun. Kata dei ka jinghikai jong U Jisu hi. Mo, sngewthuh ne? Nangta ban ïeit shuh shuh, nangta ka jingïeit pat dei ka ban ïoh shibun ki jinghikai. Mano ba hikai nyngkong ïa ki? Mano? I mei i pa, dei. Hikai kumno ïa u khun, da phi pynkham lypa ïa u, sngewbha mei ban ai, pa ban ai, sngewbha. Nangta la ïoh pat phi ong kumno? Khublei shibun, khublei shibun. Nangta pat da bakla ong kumno? Map ïa nga, te, i lai kane i kyntien i hap ban ïoh ban pyndonkam barabor, no? Haba phi donkam ïa ka sngewbha, please, no? Nangta da phi ïoh, thank you, mummy, daddy, father, no? Sister, da phi bakla, no? Map. Kine ki jinghikai ba tynrai ruh ban long kiba don burom, don akor, ba tip briew jong U Blei. Nangta shuh i mei i pa hikai ki ban riam itynnad, nangta ong ïa ki itynnad bha. Peit ka dur itynnad bha. Nga ngi itynnad, mo. Nangta pat ruh, da phi riam bha kumne, namar phi wan sha bynta, namar balei, phi wan ban pyndonkam burom ïa U Jisu. Mano ba ïeit ïa phi? Jisu u ïeit ïa phi. Jisu u ong kumno? Shah ki khynnah rit kin wan sha nga. Te Jisu u ong ïa phi, shah ki khynnah rit kin wan sha nga. Te ka daw, phi mei pa la shah ïa phi ban wan sha bynta, ban ïoh jinghikai, ban shu bynta ka Mass, ban heh ban san, ban long ba tip briew jong U Blei. Te namar kata leh kane, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Jesus, Jesus, Jesus Christ, the sun goes down. Praise Him, praise Him. Praise Him, praise Him. Praise Him in the morning, praise Him in the noontime. Praise Him, praise Him, praise Him when the sun goes down. Love Him. Love Him, love Him, love Him in the morning, love Him in the noontime. Love Him, love Him, love Him when the sun goes down. Khynnah ba ïeit, ba ngi ïeit bha ïa phi. Ba balang ïeit ïa phi, Phadar ïeit ïa phi, Archbishop ïeit ïa phi, mei pa ïeit ïa phi, ngi kwah ban duwai ïa phi barabor, ba U Blei un da, U Blei un sngewsih, sngewsih ïa phi, ba na ka por ba phin heh phin san. Nangta pat te haba phi leit sha skul sumar ïa ngi, mo, la leit skul ne? La plie. Te hap bha sumar ïa ngi, ban ïaid surok, ban lait na ka jingïasah, ban lait na ka jingeh, mo, ha lynti syngkien, ban lait na ka jingeh, ha ha poh sumar kita ki, ha ïing sumar kita ki, ha shnong ha thaw sumar kita ki, ban lait na kino kino ki jingeh, jingjynjar baroh. Te namar kata khnang ïa, nga ai khublei ïa phi, kin ong khublei ïa phi, wat khia barabor, wat nym pan, no?